ki baro nga ai kublai ki long pet ki long sangat trong kani ka channel akan ka puang in ekran sapang ka phone addiction but internet addiction ani hakar ketien kasing ila ban ong ka jingkap ni ka jingpan kami ka phone but ka internet hasabang ya kaman nga ban itu ila de ka kapten jonga ka de filia da es nyota pat nga de kana pulia po Samyuk University ka na po South Korea but nga puli ya kani ka major kaba kta hakaliang jong ka addiction counseling but rehabilitation but laay nga kani ka lat ka KGC ban kran sapang kani ka mat but kande tang ka balingkon pat nga kwa ban pan map lupa ya kiktien ki banganam la ban kalaktin hakaktin kasi namal kide hakaktin pareng Handai wat lakat taru kan persangkat lakat yai ban kalaktin iki ti kum mga laong hakani ka porin kran sapang ka internet pat ka phone addiction lani ka jingkani ka jingpunan kami ki but nga kwa ban i lani ban ya tho ka e ka bangan kran lengba ini i por iba kandiat bat ka menengkong ngan kran ngan kata sapang ka jing yar jong kani ka problem lani ka jing but ngin ya pet ru sapang ka e kata ka addiction but manu kini ki brio ki bakloy ban hap hakani ka jingkani but ki e ka consequence lani ka e kata ka jingmi na kani ka jingkani but kumno ngila ban le ban yada na kini ki jingkani hot kumba ala ong ma but mentangin ya directly lani marmar sa kani ka topik ka bangin ya kran but ka e lani kat no kani ka jing ya so kani ka jing kaladon hakani ka patay but kani ka recent study ka bangiyo ane kani ka data la shemya kana na US na marbunsin ya ki data ngiyapet lengba ngiyapet sa US lani ki developed countries lani ki kiri ki belak ki sakman ban pet nuksa but hapo USA lani ha Amerika 1.9% kini kidang ba kidon ya kani ka jingkani ya ka jingpun kam ya ka phone house name araja pulai but jingpun kam phone jongki ani ka jingkani jongki ki penlut por kam banyo kanta shisngi ha ka phone but ki kena ki ba kat pras nam shapo ki penun kam phone ka nyo kanta but ki bru ki bala kam rang ba ki penun kam phone rio kanta san kanta pasau kanta lai kanta kanta but layo iro ba 100% lagi kena lani ki teens lani ki kat snam ki penun kam phone pat ki donne kani ka jingkani to kumno ngila bantip lada kani ka kadai ka jingkani ni ladang yo ya ki brio ba ki penun kam phone bat ngi berkat ba imat ite brio idonne kani ka jingkani ha ka jingpun kam phone roi tongin ya pet kumno ngila ban ong lada ki donne kani ka jingkani baro ki berpenon kam phone ki don ya kani ka jingkani bat kini ki dei kimat ki bangila ban ong la ngila ban diagnose ki lara ki don ka jingkani ne kani ka DSM-5 bat ka ICD-11 kini ki dei ki manual ki ba lapanan kam da ki ripuli ban diagnose la ne ban ong bakini ki brio ki don ne kani ka jingkani ka way ka banangkong ka dei lada kini ki brio ki super khat sa sapang kani ka phone sapang internet sapang ka ka badon hapo jongka kumta lada lab kum kita ki brio ka banangkong kata ka banangkong lada ki snyo ni ki snyo wit ki snyo thot ki snyo la ban trekam ki super khat sa lano ka phone ka don nakti henrei ka internet pat kam don kisngaw jenjar kisngaw wit mensim kisngaw kumtama kata kadai ka beningkong ka baar kadai kisngaw ba kidon kam shusho ya ka screen time ane pan penlut por shusho ha ka screen kisngaw ba ki kampat biang kapor jong ki kisngaw ba ka shia step ber kampat biang lada kilas penekam lani kila penlut por kumpasan kenta handrio kenta kidang sngaw ba kadang tuna hakaba kabalai kadai kini ki brio ki don withdrawal symptoms lani lada ya klat iki bat
bat ka ni ka phone la ni ka internet ki thot bat ki sngaw wit ki sngaw kim kwa ban dai ai ki sngaw pisa ki sngaw leng a ta ka dei ka balai ka basau ka dei haba ki persang ban no la ni ban penduna ki jipun kam phone jong ki la ban bakim la te kata ka dei ka basau ban ka basan ka dei yo la ban yo iru ba kini ki brio ki don ya ka jeng jar ban pelut por haki wei pat ki interest la da ki don interest ban ruai la ni ban jingi la ni ban le ki wei pat ki rukom ki activity ki ba ki chule ki sneu ba ki la kim don interest sho na mar ba ki la pelut por than ha ni ka jing panon kam ya ka phone jang ki but lada yo i bakala penthut shisai ka jing ya dei jong ki bat ki brio bat ki paralog bat ki lok ki tengah bat no rei lani haka ka jing long ka ni ka met ka pharu kala penthut ki kyo i ka tan rei kimla ban pendukut lani ban pensange ya kata ka jing penon kam jong ki ya ni ka phone te balai ka long kom tamo balai tangman pendukut kasngaw sok man pendukut nrai ngila ban pet ya kadau ka dei nambar kane ka jabing jongi ka penmi ya kane ka chemical ka bakerteng ka dopamine ka kane ka dopamine hoi don nap deng jong pipi latip ya kane ka dopamine ban kitu ki bam tem ka ban thu e pish phang kane ka dopamine ka dei ka chemical kane ka dei ka balapan mi ka kane ka kajabing jongi ba ladangi yo ka ba pensngau tenat ingi ngisngau kani kadega kajing sngaw ka pasngau tenat ba shumut mentangi lek kai game bat ni job man la ka game ngisngau ani ngisngau kuwa ban lek kai shushu na mar kani kajing sngaw kalapan mi na kajabing bat ngisngau kumbang yo bat ka kalong kum menta kalate yangi kalalong kum kalup kadai kabayat pelun kalawan sajuk kawan siwan but kibriu ki bam dai lek ka game ru kum kibriu ki bapun kam social media lada ki post ya ka dor but ki yo like kata ka jing sngaw jong ki kanang kiu bat ki sngaw tenat bat ki kwa ban lek shushu na mar ba kini ki reward lani kini ki jing yo ki jong ki sngaw ka ai ki ka jing sngaw tenat bat ki kwa kata ka jing sngaw but balai kata kadai ka wei ka dau kadai ka wei ka dau pat de kadai ka kani ka nang ni hang ni khamat kadon kata ka prefrontal lobe ka jabing jongi ka la phia ka jabing jongi bat ka kani ka bana khamat ka kadai shapang ka jingshim rai bat kani ka jingshim rai lada khamta mi ki khana lai lada kimpat de kata ka por kipat kani ka jabing jongki kapat poi hau ta uput pa kan develop hadu kata-kata long kampat biang kata ka development jong kata ka brain te kimla ban shim rai ban sange ya kani ka jing le kai jongki lada wat la ki yo i baka penthut ya ka jing ya dei jongki lani ya ka jing im jongki ka baman laksi but dan kini ki briu ki don ya kani ka jing ting ka ba khat ka tin pareng FOMO fear of missing out kani ka fear of missing out ka de ka jing ting ba ki kwa ba banya rengkat lang bat ki ki briu ki ba ya don lang ha kata ka platform lada ka de ha gaming platform lani ka de ha ka Instagram platform lani ha ki social media kisngaw ba la dangam don lang bat ki ngan sadien kisngaw kumta ti takadaw ki kwa ban ki kala long no compulsive kala wan kata ka jing kwa jang ki kala long ka push ki lani ka wat la kim tarai ka penjenjari ki hendrai kisngaw namar ka ni ka jing sngaw ka penlong ki bakin kwa ban penon kam susu bakin kot lang bat ki briu ta manu kini ki brio ki ba kloy ban hap ha kan ki jingkat ni ki dai ki teens ma ba ong ki pareng ki kumbang yo imentan san pau percent na kini ki teens apa US how asnam arjar apulai ki ya hap ha kan ka category but san pau percent ki
ki ya tho ba kini ki shan rang kam tam ki po gaming addiction lani ka jingkat ni ha ka jingkle kai game hak phone ban I kan thei ka ha ka social media lani kum ka WhatsApp status Instagram mentala mi ki we de ki keteng ki bangar nang banjer but kini ki de ki brio ki bakloi ban ha ne ka jingkat ni kini ki khat snam but manode ki brio ki badan ni ka jingduna ka jing perkhat perdan but ki brio ki badan jing pangkhuslai ki brio ki badan ni ka jing janjar ha ka ki shusnga wet ki sngo thon aba khada ka ten pharang ka dei ka anxiety but kini badan ADHD ru kumjo ki but ki ba dan low self esteem lani ki ba shusnga ret be jala de sngo ret mot ki sngo ba kim ya kat lang bat ki brio ki dan ha ki la ban le nga te ngam nang re nga te ngam bet ra ban long ban le kum te ni nga le ra ngam so ki pet po ya la de kum ba ki pet po ya la de kum pini ki brio am ki kloi ban hap hak ni ka jing ni na mar ba ki yo e kata ka space la ni kata ka jaka ka ba ki la ban pen sngew ya la de dan mano bapet rai tang baki bat kumta lang ba ni gift platform kila ban pen iya la de ka baki kila ban le bat kane ka penlong ki bakin kwa shushu ban hap la ni ban penon kami kini ki phone dan ni kini ki platform ki baki penon kam kawai na ka daw kini ki brio ki ba kloi ban hap kalau kilong ki ba kum kini ki brio ki kwa ban escape la ni ki kwa ban light na kino ki baki ki kwa ban light kum stress lani kum ki anxiety ki kwa ban light na kini ki stress kum ta ki let ki phone bakin light na kana ka stress but ki brio ki ba kwa ban pen long marwe la des isolation kini ki brio ru ki baki snyo kenja ki snyo marwe ti kum ta lengba ke online kisnyo baki don paralog kilaban krani ki brio te ka kasnyo kum baki don ni ka jingya dei bat ki wepat ki para brio kum ta ki let cha ki platform ki wepat de ki kinu ki brio ki bala ban hap ki dei ki brio ki ba yok mon ki khana ki ba yok mon ba hayeng hasam jang ki om don kata ka jing khang na ki ki pa ki sha ki ki pa ki sha ki ban pen kam phone kat no ki kwa bat hakan no ka por ki ai ki ya ka accessibility la ni ka jing yo ban penon kam ya ka phone menta ki por baro bun ki brio ki penon kam wifi he yang hasam ti kumta kum kini ki jat brio ru ki kloi ban hap ka jing ni ka ka bajia la ni ka jing mi na ka jing penon kam lani na ka jing ni ka dei ki kakta shisaya ka jingmut yang perkhat jang ki ka kata shibun namar ka jing ni ka dei ha ka jingmut yang perkhat but ka dei ha ka behavior te ki ya ki brio ki badan depression kani ka jing depression jang ki lani ka jing pangkhuslai ka jang ki ka kiu kumba arsha laisha hado kata ka kiu ka kanang nang sniu shushu kani ka jing pang jang ki bat ki brio ki badan ya kani ka anxiety lani ka jing wet ka jing thut ka jing khuslai kani ka jing gisngo kande mensem gisngo wet ma kum kita ki jing sngo ki ka kiu yo iya ki ni ki brio ki bale ka ya ki ni ki phone la ni ki badan ya ka jing ni yo i ba ki dan 20% ka ni ka anxiety jong ki ka de 20% pat kanang kiyo man lakas ngi bat kini ki brio ki badan ya ka fear of missing out kung mangilay kren mentan ki de 100% ka daw long ka jing mi ki nang singaw shushu baki ki miss out lani ki day shadin ki wana din jang ki wepat ki brio ki ba upload man kasngi ki badan bet ki ba update ila dema but snusi ban ong ba kini ki brio ki ba kwa ban shem ya ka jing im jong la jong ro kanang kiu man kasngi pat kani ka dei ka jing mi na kata ka jing padan kam la ni ka jing ni ha ka ni ka phone to ngin kata kadai ka wei ka jing mi ka wei pat ka jing mi ha ka met ka phat ka dei lani ha ka jing im ka malak sni ka dei ka jing kim yo shu ban kim ki dan jing thot haba ki kwa ban thia namar ka jing pan kam phone jang ki kala palat bat ki khamat ki jang ki la sha
kila sya affect lani la sya la snew kan ka kamat but namar kan ka blue light kadang ya ki screen ki penmi blue light pak kamat changi kamla sho ban shim namar step bat mit haba ngide ban thia ban mit rangi penan kami ki phone ka kamat changi kamla sho ban regulate ya kata ka blue light but kidan jing janjar ha ka ban thia but ki brio ki stang ban sngai lani obesity but kidan ka jing thot ha ka mood ka dei kumno ngi comment lani ngi sngosi lani ka thot pha shipang kilong ki brio ki ba thot chen ban ki don ro ka jing thot ha ka jing perkhat perdan but ka kani kamet jangi ru em kini ki ksa ki la long kim ngim panan kam shwe ki ksa takadaw ka ki bun ki brio ki don kani ka nek text nek ka la long bet haju namar dangi panan kam em ngim sung thu ka por ka yat kumno ngi shong ha ka ju opposition la ne ka ju ka ha rokom long bat ngi panan kam ya kani ka phone bat kani ka karandang jangi kala long kumbala sakut bat ki ladang penan kami ki ksa ke jongi ngi kloi ban hap hagi accident lani ngi kloi ban hap lada JIA ngi kena mar ksa jongi kala telot ngi mnak ban penan kam bahasyo bon ki briru ki dan ke pang ki dan ka jing pang khamat bat kim la shop ban ya ka bahasa jengai but ngi ko ban pet yang manu kini ki briru ki bahap hakane ki ba ladang pet mentah ki develop countries lani ki ri ki black ki shakman ki brio ki ba ki khanna ki ba khandai hadok khatway snam lastang ban ai ki ya ka phone ki lastang ban panan kam ki smartphone mentang ai ha korea ro ngayo iba bon ki khanna lani baro lajan baro ki khanna ki donya ka phone balai ki donya ka phone ngam tep tharai ba kan yarap ki bakin phone ki ki pa hanrai kila yo ya ka phone but la introduce ki hagi snam ki ba dang red nyaw snam khandai snam khatway snam but hagi khatlai snam ki stang panon kam ki social media but ki la stang pan le ka game ki pa ki la stang man sha ki but hagi snam ki ba khatlai khat nyaw snam ki la stang man panon kam bon chu but hagi ni ki snam bagi khanna ru ki long ki la stang man pin ball but ki la stang man long ki brio ki ba sngap shu ki pa but hang ta kata kapor ba kini ki brio ki lastang ban don ya kini ki jingkerni ba nadu kisnam gi ba khat pra shaneng hakata kapor leng imla shoban ongi namar ba ki la long ki adults ma ngi la ban ong ti kadeha kini kisnam ba kadon kata ka jing penan kam yi kani ka jingkerni ha kani ka jing penan kam ka phone kadai hat strong ha peak kadai ha strong ban lagi ni kisnam barok arangi compare kisnam jong ki brio but kumbang lai thu balai namar ba kibrio ki ba hapo lai post nem kan ka jabing jong ki kampat develop ha ti takadaw kimla ban shimrai lada ki de ban sangye ne em ka ka jing snew ka bakan ne ka phone jong ki ka wan ra ki ban kumta ki namar ba ki pe ki brio ki ba sabar mo ki brege papan kami gini ki phone ro te kumno ngila ban hoy mentang ngila poisa ka bakot pat kumno ngila ban yarab kumno ngila ban pet kumno ngila ban yarab ki samla ge jongi bat ki brio ki bakinom hab ha kani ka jingkerni ha ka jingpan kam phone ka dai ba ngila ban kran ki ngila ban ya tho ki ba kani kalong komni ndai la dangim la sho ban ani bangin yarab ya kan ka situation ka baki ki don ngila ban pha ki sha ki counselor but kini ki counselor ka bakin le ki ka dei ka CBT ka dei cognitive behavioral therapy ka ba yarap ya kini ki breo kin pan kala ya kan ka cognition ka dei ka jing perkhat ka jing mot perkhat kumno kila ban pan kala ka jing perkhat jong ki ka wan ha ka por ka bakile kai lani kumno ka kapan senior kan ni kajing mo jemput kat changki but kawai dero kadai motivational interviewing ka ba ngila ban kita ki terms ki ba panon kam da ki counselors lani ki brio ki ba panon kam ki but ngila ban yarap ru lang ba tang kita ki khana lani kita ki brio ki brane kan ni kajing karni hanre paro kawai ka long ying kasha kan yo ya kan ka counseling lani ka family therapy but ki way de kila ban de ki mindfulness based interventions but ngila ban
kita ki kendian kumno ngila ban le tane ban yada kini ki breo bakin nom hap hari ki jingkar ni but ho ngas thu na mar bah kasi jantia jangi ka janjar ban doni kini ki breo kinong yarap handai lada menta ngila ban connect mentaro kadut ngila ban i kawai pat kajing yarap jong kan ka phone kalong bang ngila ban connect yala de shaki brio ki basa changai pat kumno ngila ban yo jing yarap wot hakapor ka bang ngi don kam kubli shibun ya kapor jang phi pat nga kamen pindan ni kasngi ka bah kubli shibun